Ngai ke play pi ki perlok bapet ke video jangan dasni ai ke play pi teng ko tiang tam ko don bor no pen im jungi try jungi Jesus Christ dem tas ngin sim benda bat pi da kamangan pule na ka tin jong play ka ba pila ban siam na ka sithi ka ba ar u upol apostol sha u Timothy nan sim na ka nong ka ba lai pule na du ka khot ka ba ning kong ter hadu ka khot ka ba khandai ki kantin ki ba ong kom ni Henry tu tip ya kani ba hakisngi iba khadu kinwan por ba sitom namar kibriu kinlong kiba ik tang yaladi kiba x by kiba kren sarong kiba lekrau kiba kren snew kibom kongu yala kikimi kikpa kibom snungu kibom khut kiba klem ik yala kakenja kiba klem map kiba kren siar kibom Sudnyau kiba runar kibom ik ialah yaga babha kinong dilok kiba hangamei kiba lekmeng kiba ik ia kijing snobha khamtam ban yakaba ki ik ia ublei kiba don kadur kajing rublei Henry kiba len ya kabor jongka nakine ru tophaino namar na jongkine long kita kiba parsian hakiying bat kiba yalam raw ya ki kenthei babi bala penkit khya da kipo ba yalam no da kibunjat kijingkwa sat kiba ju yo hikai hala kasngi bat kim jula ban poi sha kajing tip ya kajing shisha bat kumba janis bat u ambris jambris kila yang yale persya ya umoses kumta kiniru ki yang yale persya ya kajing shisha ki berupa lapen puut hakijing mut kiba laken tait saphang kata kajinge Henry kin om ya jingai su namar kata kajing big jongki kan pau haki breu baro kumba kajong kita ru ka lalong diki perlok bapet ya kani video jengam tasni neker long kajing kerku ya pi ki bopet ya ni video jonga kring singi ka banta te kini kilong kijing slok ngkot ka jonga kring singi ngai ka long kijing ku khrau ha ka chingin ka jong phi tang kini tin ku blei shibun ku blei shi jarmu na kam ta burung ka jong blei amen snu pat ha ko pa video ka jong